kat kum ki kubor haka arpu praterik nailor ki bala yolum na kitub jingtim endang pule ka technical committee ka MEECL bat PWD la IT ka IIT Guwahati ya ka kaipot halor ka jingking yat kali hapung umyam ka Indian Institute of Technology IIT Guwahati kala dep IT ya ka kaipot kmi benya ha ka bayede bat ka jinglong jingman ka jingking ka badon halor ka jaka baden ya kapung umyam pat ya kane ka kaipot endang pule daka technical committee ka ba kentup ya ki karikor na MEECL bat ki public work department PWD menteri ketenat boarding UET mandal uloong ba ka kaipot ka ba ka IIT Guwahati kala IT kadai halor ka jing pendaj themai retrofitting ya ka jingking hapung umyam mondal uloong Basian ketenat boarding ru kan sapule benia ya kane ka kaipot jong ka IIT Guwahati bat on sasim ya karai ha bay dei bat kane ban pen kan mau dei haka khan riu tarik jemang mentau snem ha kapor ba ka hapung umyam kala hierba kiriu sempang ki badai na IIT Guwahati ki lalet jurip ya ka jingtrei ka baden ya kapung umyam bat ya ka jingsingan ka jingking ka badon halor kane kapung ka bajuyat daki spa bat ki hajar teli kali man la kasngi umondal ulalej lang ban khmi hi dalade ya kane kapung bat ya ka jingtei ki badon ha kane ka jaka ha kane ka jinglet jurip ki riu sempang ki lalam ba ka jingking bat ka jingtei ka baden ya kapung umyam kalong ka babiang bat en omdon jingma henrei ka badon kam kalong tang ban bujli thmai no ya ki bearing ki ba pendaj ban kersan hapdeng ke jingking bat ke benta baden ya kapung umyam umondal ulai thu ba ke batikna ban haple no kadai ke jing bujli ya ki bearing ha ka ba ladep ru ban pha sha ka company ka basna ya ki bearing ban nang penpoi no sa ka wei pat ka khubor ha ka dei ke juhi ka tereng la dadon bayap riu omdon bami shu bomdon rang ba shnong hanong thmai lum thang ding ujor kirang ba sha ke HADC ki reurang ba kilalej ujor sha uba pen sngany NCM ubadai deputy chief executive member DYCM uba pe ya katenat ilaka ka ke HADC bandawa penlong ya ke jingjit rang ba snong ha ka snong nong thmai lum thang ding ka bahap halai lengkot sirdarship ka bayaj menta lasi snem siteng AA klem don urang basnong ha bayak ren bat uba ti dekhar ubadai unong yalam jong ar phongut ki kenhun ulaya thu ha ka dorbar ka balalong ha ka ar phlai tarik jemang ar hajar ar pu ar lawan pnya ya ka jingjit election rang basnong da usirdar kalaj lengkot ilaka ba Alenson Shabong Henry tre ban ai sanat ya uba kipaj ba kilamon ladadang don ki baterwa da uwepan namar ukwa baka surjong ki pajba kan long bai tang ya kawei ke kerteng uloong ba umla banjit rang ba snong tang kawei ke kerteng namar kindon ki baterwa Henry ki kwa ban simbek ya ki ba bun pan kumta uladawa na ka ki HADC ban penlong election no khnang ban yaj bet ki kam hasnong Henry lightly city balapha ha kapor uba titos khany bat kawei ha kapor uba pen yaj sim une usordar sem la penlong ya ke election jit rang ba snong nalor kata ulai thu banadu bomdon rang ba snong shu ka kamyam kala jenjar hapo snong namar kamdon shu ka jingyemi renti namar bomdon shu unong sensar nang ta ulaong baka jing ai sernot certificate ya kinong song snong kala klumar bha namar la ai hi da usirdar kalaj lengkot ilaka kane kan bu jing khamtam tada pha ya ki kot don kam syabang namar bakwa bek da ki kot balasoy da urang basnong shu ulai thu ha kane ka snong kidon palat lai spa nyu phuai ying pat kinong song snong kilapoi palat khat ar spa ngun namar kata ulong biang balada ka HADC kam sngap ya ka jingkerpat jong ki pajba kalong kumbayu roj ya ki pajba ha kaju kapor ulai thu Paya uba pen sngany NCM
ula kular ban simkhia ban ptha ya ki serdar ba un penlong no ya ka jingjit rang ba snong knang ban sup ban sany ki snong ka thau kublai sibun in sai sempat ha ki wei ki khbor